ya ro yo try ngapria so bhai pi shage NTRC family nang bagani ka jingalap hakani ka por ka benta bangin ya prakat ka long shapang kumno bangin pdiang ya ka kambah U Blei haka jingim jungi balai na ha banbu ini ke jingkali na marway po way priu don kam ya ka kambah ka U Blei bat kum tangi day ban nang kumno ban pdiang ya ka ni ka kambah bakan chia ka jingim jo piru kay ka kambah ka day ka ta ka bor bakan U Blei ka bala ban tray lani ban pen long lani ban le lani ban pen chia ya ka nu ka bo ka jingmut briu kam nga shu ban prakhat ka jing start briu ka fail ka jing ai jingmut jo ki briu ka fail ka jing start jo ki scientist kam kot shu bat ka jing start jo briu hi kam la shu ban le ka ta ka day ka kambah ka bala ban le palat ka bor ngau thu jong bri le se don de jo pi ki bapang bat ha ge jing sumar phim don la chu la kot ki hospital ki doctor ki dawai le se ki jing e ka yi ka sab jo pi ka bam la chu ban weng la kot ki committee ki ji kran ki jing suk bat la poi do ka kot ying li ing sao bat ki bon ki jing jia ki la ban jia hab ding ka ta pim la ban yo ya ka clue la ne ka conclusion la ne ka jing jubab halor kata la ne ka jing e jo pi ka jing em ko musamla ne ka samla la ne ka jing pule ki career jo pi la ne ka ministry la ne ka jing shukri la ne kum ki kmi ki pa nang ta ki kon ki ti la ne hab ding jo tengah bat ka tengah ka ba don ka ji pat ka don ki bom sko tu jimat saban poino ka jing juat la ni ka jing sniu bat kala juat ru ki ba kum ki ni ki jing chia sau dong jungi la ne wat ban ong ka san shar khadar ka bang yo I kumno ka chia ka plu ka ing ka sniu bat ka failut ki department ba pair ka jing san shar ba pair ki fail ki do ki kot ka thong kumno ngin le ka ni ka don kam stang ka kambah ka U Blei bat ka ni ka kambah U Blei gi kren menta na ka ktin jong u shwa bangin wan ni happen smutu kum balai po nyotli ki kambah haka gospel la ne ka New Testament la le dau Jesus Christ u Jesus le ki kambah bar ka kambah ka bau Jesus la le hakana kalilaya kap dam don ka ji kwai shong kurem ula pa pendap ye ko mau kra ba ka ta ko lo phatong ba ka de ko wan ka ba hatam banya ka balap khawai shua ni yo I ka ne de ka kambah u Jesus le ki kambah sa sanajar ki briu sanajar tang da arbat ki ar ki dokha bat santle ki kapu u Jesus ya Lord jong ko u Jesu open mino yo Lazarus hadin sauski ba ulaput kamet ka martai gong kata genrat ulaput la smai udong and re Jesu on Lazarus come out na ka jintep mi ulami usamla kun marway jong riu kan thei la ba krong ye u Jesu kta bat ulai imbat ki bapang yang toli ha ka Bible bin sham tau Eli sha u ba hukum yo na man ba un suma wa Jordan ban yo kia jing pang nyam toli and they om don shu ki wei pat ki bala ban yo kia pen ban ka ministry yo Jesu si pon ba ki ba pang nyam toli si pau ngun ba pang nyam toli ki wan yo Jesu u pen khu ye ki kat ba ki nang lek no ban ben I la de sho rang ba la do ka jing pang ka la kia ki kambah ki ba crow ye ki ba Jesu la le ba ka ba crow tam ka long ba Jesu u la mi pat na jing tap hakaba u abadan ba Apollyon ki kapten jong ka du jok haga tin Hebrew ba tin Greek ki don kini ki ba smar ba ki ba bat henry Jesu la mi pat na jing tap ba mau ba la delun kambah ki ba crow ki ba briu na ban mudur kumno ba an pen mi pat yo briu na kabayam
Kani ke jing yo I dai ma de ka dau Jesus Christ ye de ka tin ha ka gospel yu Yohanes san le nong ka de khot ka ba khan nyo wong I ke ni henreu Jesus le ye tu aki u pa jo ngau drai ha du menta ngaro nga drai na mar kata te kita ki jiu kila nang ye wadong ye kaban pen yap no ye u om tang na bau la pen ken ye ka sabaten henrei bau la ong ru bau blei lo pa jong uhi uda le ye la de marun kat baru blei kai ka bang yo ing ni habau Jesu ule open kia yo to ko bang lai po prasnem harut yo ka pung sum silawam bat kit haga skip and ko haga ski sabaten But kumta kay kabang yo ihang ne ki Parisi but kini ki ramba niam ki las dom yo Jesu but yung balay ba me pen kia yaw priwa ka sngi sabatan me la pen kenye ka sabatan Ndreu Jesu wang habaw kupa jong au tray ngaru nga tray Kakamba kabau bleu le ako Old Testament udang leru haka New Testament but ngidang don haka era jong ka New Testament but ngiyo iba ka ktin jo blei ka nega Bible ka ktin jo blei u blei jo ka Bible udang la ban le ka kamba na ka banta jo pi Kamba kaba kraw kan table pang misnam kaba lut ke jing sumar ka asnam kam don pisasyu don no nong sumar hedai ka kta iker menja ju Jesu ka kia ba ka ta ka dei ka kamba kaba kraw pidang la ba di man ka kamba jo blei wat mut ban ong piniap no namar ba kila dai knus kumta kila ong ba gane de jing pang bam la shu run kia la ne ba ki ong bam la shu la ne pila persyang de snam bim la shu ba yo kia la ne ke jing kalalong palat la ne kala sniu palat hagar kom ka bam la shu dan briu shu bala ban ben jem ban weng la ne ban penyesuk Kemudian tiga kamba jo blei ke jingim jo pi kan ji haleluya u blei jo ke kamba u de u blei jo pi menta u babila ban yok ye ke kamba ka jo dry happy nang tang yo iang ni ke tin jo blei ke tu ba ko weiru na ke jing ai jo men sim ko na ke kanait li ke jing ai la ai ya ke jing ai ban le kamba ka bo men sim ko dang trade ka bo men sim ko ke kamba ke jia priu ba pang ke yo kia In my experience, haga di shikri jo nga mad bahaba nga duwai ki briu. Dan ki briu at ki bapang yap shiliang ki yokia. Dan ki briu ki pang sinus and postnem sinus udan ki yokia. Dan ki briu ki ba dan ki jingpang ksu la ne ki jingpang taro shwar ki yo jingpalai. Ki dege nege jing trei jonga Henry ka pensisya ba u U Blei bagi shikri udang la ban penkia udang la ban le kamba bat ulong uju menin menta bat sedu bam jukut de U Blei Jehovah Rafa U Blei nong penkia de U Blei ba kraw u mau siang jopi ka kut beskem jopi U Blei ban yadai pi U Blei wala ban kerku pi U Blei wala ban jubab ika jingduai jo pi U Blei wala ban raise up ban rano ye pi na ka tluspo ban ban yen ye pi ban kiba crown ba tree U Blei wala ban promote ye pi na ka ta ka ba pi shu don sa henry ban ra ye pi sha ka next level jong ka jing shikri ka ika ka kamba ka jong Blei Blei wala ban perform ye ka miracles da ka jinga jo pi how Jesus Christ da ka ba pi ngat ye ka tin ka jo Blei da ka ba pi ai la ni ka jing pray jo man sim ba kun ka kamba u dry kan je ha po jo pi menta kai ka ba pi mla shu ku mu breu ne ka breu ka ta ga dei ka kamba ba pi nang ban pdiang ni ka kamba ka long ba pi ngai ya U Blei jo ka Bible ba dang long ju menta ban le ka kamba ha ka jing jo pi U Blei U Jesu ong ha ka Martha ha ba la wan ban ka ong ken ran U para jo ngiu la yap ngila khot ye me na du ka ski ban ng kong bo dang pang memuan hadin sau ski me wan men tam long show la yap Jesu ong ala ya tu apa balada ban ngai ban yo I ka buram jo Blei Kamarta ko nga ngay kain ngan sa iyo iya kata ka jing mi pat na maruang nga day ka jing mi pat ka jing imba ka jing mi pat ingay kain makandan ka jing mi pat
Kamlong ka ba baga Martha baga Mary kan ngai ba on pen mi pat Henry Jesus Christ pang baulong ka board ban pen mi pat yo Lazarus hagatai ka por baru ong yo Martha la da pan ngai han yo I ka burong Jo Blei hano pa bu ya kong halum jing tap when no Martha yo mau kang kalau weng bau Jesus duai how Blei pa wong kok pa bendan burom me lagi kerteng ngatip ba me yo snow ya nga Henry nam tai ni ki briu ki badan saudong ai baga jinju bab jo me kan long baru wong Lazarus me no na ka tu ka jing tap Lazarus come out Lazarus me Lazarus bersau ski la smai utung ka ji drei kam ka met jungu baro shi kalemat ki drei kam baro ka snam ka sarkule di ka met jungu ki shing ka dog la smai utung ka papa ring men se mu mi wood na kliu jing tap baru ya ba ka tare kam ba ka bible ko bon ba ki la ngai ho Jesus Christ ha ka ta ko por lada pin ngai bleu le kam ba ka jim jo pi lada pin ngai menta pila ban ong hang no ngan ngai pastor hang no ngan ngai ngong ngay ya ke ai bala tho ka bible ngay bo Blei jo ka bible long ju menim ta shi ki bom ju kon pilaban nong ngay ya no Henry ngay ya ka bible bada ba pi ngay ya ka bible pi ngay yo Blei haba pi ngay yo Blei un le ite ka kamba pin kren ko bo Blei kren pin yat ko bo Blei yat ko bo ong ka bible but pin pla ko bo ong ka bible ban pla but kom ta pin kam kan ti ke kamba u try ko ba ka bible ka you tu but ka ong a pi but they honey bang yo I la da pin ngay ya ka tin jo Blei da ka dodu jo pi baro but ba pin pla de la ka shentur on pen im ya pi ka kamba kan le bat kan jia Blei un le ki kamba ha ka jing im jo pi again mau yak way ka story Blei tu the way pastor ha ki spas nam bala de member kadang don ka revival la po misra wong bala don hardly ki revival ki bala pen kan win na ka to ko por ka way kat bagini ki samla ki dang le ya lap ka way ka shnong urang ba jong dong penya de ka shnong don muoi bo ulaya but daw le ya bo ong kum ni la daw ni muoi un im bat ngangan kalan ngan tiang no ni jisu ba pi ya lap ki duai yo muoi ba muoi yu im bat kom tau rang ba shnong ga ga shnong bat u kala ba mod tiang jisu ba khalang ga shnong baro ko wei kata ga dei ga sign of revival le tu spas nam man shua nan ta ga ba arpat kle chia wei ka ying ka briu ki kodon kata ke jieseng bat kata ke briu ka la kre ja tang sangut ki briu ban wan ban ba Henry ki briu ki wan bat kata ke ja ba kre sangut ka dap adu arpu sangut ba ki briu kin bam ki rang ba briu bat kata ke ka kamba jong ka multiplication ka kamba jong ka jipen roy na kwa ban ong ya pi bo Blei la ban le kamba api pi don ka project ka ba crowd la do Blei la ya lam ya pi ban le ka ni le ne pin don ka pisal ka budget ban pendep ya ka twai ba ka kamba jo Blei kan jia kan wan ka kamba ka jo Blei pi bang pi shitong ngai ka kamba ka jo Blei pi don na ka jing e jo ka jing em ngai ka kamba ka jo Blei u jisu ngi yo ian ne jisu dang long ju men nin men tash ni ba bam ju kot na ka hebrew khat lai pra dang long ju men nin ju men ta bau ju shabam ju kot ule ka ba ki old testament ha ka new testament mangi men ta ngi dang de ka era ju ka new testament but udang le kam ba udang le what shadow bam ju kot une de Blei but they lord ka ni ka dau ba ka ni ka kam ba ka nang la ban je pi ke ka jing don kam ju pi ka kam ba ke ong you too ki don le ki jong jong ki jing don kam ke ka ta ka ba pi don kam bo Blei un le kam ba ngam krani ki basum malu mala ka ba pidang la ban siu ban da ki ba pidang la ban yikren ban penbai ka ba pidang la ka bor ju pi ka ta kam dei ka kamba ka mot syapalat put ka ba pim la shu ong you too ke how Blei ngai ka kamba try kan jia ka jingem ju pi ngan duai ni ka por ba pediang de ka jinget a Blei nga duai ka kerteng ka do jisu ban Nazareth na ka benta ki ne ki Blei yo snow ya ka tin jo me ai ba kin pediang ya ka kamba ka jong U Blei Jehovah Rapha Jehovah Jireh U Blei jong u nong pen kia nong pendapat ki kamba ha ka kerteng u jisu Blei yap ba bla mi pat na jingtep u Blei ki kamba udang la ban le na ka jong ki ka kamba ka ba ki apostle ki lele what
u Petrus u ya ke serngeu jong u ke kia bia gitu ki bela bu harut lenti play ke tuai ke kerteng ke dong Yesus ban Nazareth bahkan tuan ke kambah ke jauh try oh raba kala raba shanda raba ai ba ke cipen kia ke jauh try kan long ke kambah u Blei kan chia haga do ke cakah ke ba pidan menta kumne haga kerteng ke dong Yesus ngatuai ngapan amen.